Yeah, kiu majonga, kia tuya kajinyang bangaburi. Listen. Yeah, man kamit nga siyang marway hakajing yam kijing kin mo jong fiki dang one paid ba nga perkat ba kajing ijong ikan ne henry filate no bad no yang nga marway nga pay tiya ka phone henry indon jing yakren tangki old message ki ba pang ya kamin siem pilong kajing men henry minta tang kajing mong nga per siyang bank men henry kadonut kapait barong kibriw ki ong bro move on no Henry kim tip baka jing pangkam subang klet no nga ay loot ya kamen siem Henry fishulit bad men tatangki umat ki bahak man kamiet ngay net hasurok Henry ngas ngo marway what hap dong ki paid ba nga dang sngo paid ba shay kajing giat jong nga kam day tang jing ya lekay nga iet da kamen siem Henry fi penlong jing yang paid ba Iu ma jong nga ki haman kapor nga pyar tayo pi Henry pi don show kadono jong nga kamong Henry kadang iet wat la pilalet Henry nga dang ap man kami Ki uma jonga Kisah hiya kajing yam jonga Nga syukir men bapis kato Banga dangit ya pihado mentaro Yeah nga kan mau ya kijing ya jing ya kan jong ipaid ba kijing ya po sampai ba hapo kajing ya ba shisha fikular ba fenomeno henry filaja badminton nga susah marway bad kaman siem ba paid ba nga persyang ban pendong kam da ka music ban klet henry man kabit kaping kan mau ya primang kamiet kiliriki ba miki wan na kajing pang paid ba unday tangkarap henry kajing yam jong nga paid ba nga paid shop ning bad nga kliya ublay balay kajing yet kapinlong ya nga paid ba shay nga lanya kun hadu henry kamen siem ka paid batlot ngariam hakmat henry hapong apait bajot kijing kan mau jong fiki budya nga man kasni nga laban fet wat lada nga persyang pait bajing yet kasur jong fikadang sawa hakish kor jong nga bat kajing yet kabakut kadang sahaduh nud jong nga Lada filaban senggap ya kane kasus Tiba ngaim just stop banit ya pi Wat la kapor kalakala Min syuwa henry mentatang jing yam ngala pusam henry mentatang jing yang paid ba ki para lok ki persang ban pen yang nga henry ka jingit ka baduka paid ba pen mong yang nga tibang aday ban nyat syafrang henry ka donut kadang sahak kapur paid ba mensyuang apay ceki benta ba fi no syadien bat ki penlong yang nga ban paid benja henry ngam kren maybe nga di tangu jing ya leh kai hafi henry filong kapir tay baro kawai hangahi ngas ko paid ba tlot henry nga dang yai im dakine ki jing yang banga buri hapo men siem ki umat jong nga ki paid ba hapin reng ang pening ngariam bat men henry hapo nga paid ba jing yam hi kane karap kadai ka jing ya tu jing yam jong nga namar ka jing yet ka ba shisha kadang im hapo nga ki umat jong nga ki hamang kamit ngadang perkacapi wat la filalit ka jing yet ka ba shisha kam jo paid ba du wat la ka pun mong henry kadang sahadonut ki umat jong nga Kedang et pai bahakane kami Ngadang irit ya fi Kadla fi